Shipodali kidak baga Bible galai tu lepa ya ga jingja ha ga bultai shwa ga jingwan arsen kun ublai ga kordet ga jingtrum ga jinglengo gi jingjinjar ga bultai kumno gi jingjinjar ba shulong hi ki yadai ba ga jingja jong gi sngi khatu ga jinglong spa ga ai ga jingmut jong ga jingtoi ga spa shikikti ki kindan hut kat ba shikba khambon bat kinang hap haga jingkerto jing bom sok bom hon upai ba balai ke jing bom dan jing sok jing hon hapadang ginong trai kala nang keu balai ka jing long babha kala troin balai ba ka akwar babha ke yamlang salang kala pai lapra lingkhot lingkha ka jing prang ki kan hunyam balai bang yo i ya ka jing roi kan san ki kan hunyam ka perthai kala gendet ka ai ki jingmut jongane ka jinggendet ka perthai ha Afrika ha Middle East ha Eastern Europe bat ki jai benreu jong ka Far East ka jingtmu ya ka jingsok bat ka jing penkre ya ki tma ka jingroi ha ki sngi menta balai haden anda ka history kala ya de ke bubun spasnan ka lai kawan bat ka ya kren ya khana kalapan ya janlang ya ka perthai hadu kata ka gospel shakapul thai baro jisu yatu lupa shwa wan ya ka gospel on yalap shakapul thai baro kine kilom kitak ka jingwan asin ukres ya ka ba ka bible galai tu lupa what shifting what kawai tongai bat shani askam hau jaru banget bat ubale ya ka mon ukba unyo lai